Ar tylli ki dukan kiba don ha Nongpoh ki la shah kyndang jubor ha ki runar ki bym shym la lah ban ithuh, ha kaba kitei ki runar ki la ïoh ban khung ïa ki tiar ki tar bad ruh ka pisa. La ong ba katei ka jingshah kyndang kitei ki dukan ka la jia hynnin ka miet bad ïa ka por ba la jia ym shym la don kiba tip namar ym don kiba ïohi lane lap ha ka por ba kitei ki dukan ki shah kyndang. Kitei ki dukan kiba la shah kyndang ki dei kiba la tip kum ka Moonslide Studio kaba don ha ka building jong u Bah Hubert Marwein bad kawei pat ka dei ka dukan jong u Tuta Miah kaba dei ka dukan die ration. Ha katei ka jingshah kyndang ïa kitei ki dukan kaba la shah tuh ka dei ka dukan jong u Tuta Miah namar ki runar ki la tuh ïa ka pisa bad ruh ki tiar ki tar kiba don hapoh katei dukan, katba ha Moonslide Studio kim shym la ïoh ban tuh ei ei, hynrei ki la shu pynpra na phang ïa ki tiar ki tar kiba don hapoh katei dukan. Haba ïadei bad katei ki jingjia shah kyndang bad shah tuh ïa kitei ki dukan, na ka liang ki trai jong kitei ki dukan ki la ujor ejahar sha Nongpoh Police Station bad tang kumba katto katne por ki pulit lyngba ka kynhun ba kyrpad ha ka aiñ tohkit ki la poi sha ka jaka ba na ka bynta ban pynlong ka jingtohkit bad ban lap ïa ki runar kiba don kti ha katei ka kam kyndang jubor bad tuh na ka dukan. Mynne mynstep ba ka por 7:30 nga ïoh khubor na kane ka dukan ba ka la shah kyndang ka dukan. Te hadien sa shipang pat nga ïoh jingtip biang ba shah kyndang sa ka dukan kumba khmat khmat jet. Te nga kum u member shnong nga ai jingtip bun member shnong. Bad hadien kata ngi la phah FIR noh. Bad na ka liang pulit la wan survey pynpeit pynpeit. Bad na ka team expert na Shillong ki la wan mynne. Bad ki la ïoh ïa ka fingerprint, bad ki la rung hapoh dukan, bad ki la pynduh pynduh. Bad haduh mynta ngim pat nang ban ong ba kano ka shipara shah tuh ne la dang nong dang sngewbha ïa kane building mo. Hynrei ka long kaei kaba sngewsih ba tang ha kine ki taïew mynta ka la long lai tylli ki dukan. Bad ha ki bnai kiba la dep la bun ki dukan kiba la shah pynjot. Kum kine ki jingshah leh beiñ. Bad kum u nongshong shnong, bad u member shnong, nga pyrkhat nga kyrkhu jur ki nongshong dukan bad ki para shnong ban hangne shakhmat. Ngi dei ban husiar bha ïa kum kine ki briew ba kwah ban pynjot lane ban tuh ban tim ban bam kum step ïa kiwei. Te nga ai ka jingsngew ïa ki pulit bad ïa ki team expert ki la wan na Shillong mynne. Bad ïa kaei ka jingdonkam la leh bad la ïoh fingerprint. Bad nga kyrmen ba kito ki riewsniew ki riewbymman kin sa ïoh ïa ka nong ka jong ki punishment. सुबह हम लोग सोया था, रात में सोया था, ये दीदी मेरा घर में गया था, जाने का बाद में बोला आपका दुकान में चोर हो गया। इधर में ब्लॉक देखा वो लोग, कुछ जबरा उबरा देखे, ब्लॉक पर रखा था, इधर में सादा चुकाया था, चुका के अंदर में घुस गया, लेकिन अंदर में क्या हुआ नहीं हुआ हम लोग पता नहीं। तो हम लोग इतना डर, बाद में हम लोग पुलिस इंफॉर्मेशन देने गया। तो पहला गाँवबुढ़ा के पास गया, गाँवबुढ़ा तो सोया था। तो बाद में गाँवबुढ़ा को फोन किया, रिंग भी किया था, लेकिन रिसीव नहीं किया। बाद में हम लोग उधर से घूम के आया, आने के बाद में गाँवबुढ़ा को फोन किया, गाँवबुढ़ा बोला एक काम करो, आप पुलिस इंफॉर्मेशन करो। तो बाद में हम लोग थाना में गया, पुलिस को बुलाया, पुलिस आया, आने के बाद में एक बार आके देख के गया, इन लोग बोला हम लोग का बड़ा सर है, हम लोग का ऊपर में है, वो लोग को बुलाएगा। फिर इन लोग, वो लोग को बुला के अभी लेके आया। आके अभी देख रहा है कि क्या हुआ नहीं हुआ, बाद में हम बोल सकते हैं क्या हुआ नहीं हुआ, क्या क्या चीज चोरी हो गया। हाँ, कल, हाँ, पैसा भी था, अभी 10-15 हजार ऐसा था, लेकिन हम लोग गिनती नहीं किया था। मतलब जो टूट गया पैसा, हम लोग बहुत दिन से जमा रखा है वो तो पैसा, तो पैसा हम दुकान में रखा है। मतलब जो हम काम में आता है, सुबह रोज दिया लगता है, इसलिए वो 10-15 हजार रुपये हम लोग वो रखा। 10-15 हजार वो ठीक है। हाँ, हाँ। वो भी है वो। वो पता नहीं अभी तक हम भी, वो भी, लेकिन इधर में थोड़ा था, वो तो लेके गया, और थोड़ा हम लोग साइड कर रखा था, वो तो अभी है कि नहीं, हम